Nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok kiba sngewtynnat ban peit ïa kane ka video ha kane ka channel. Jop ka PSG ha ka Ligue 1, ka Real Madrid ha ka La Liga, rem ka Juventus ha ka Serie A, bad ka Atletico Madrid ha ka La Liga. Ka Paris Saint-Germain ka la jop ïa ka Lyon da 1 kol la 0. Lyngba ka kol kaba la thep da u Lionel Messi ïa ka minit kaba 5, ïa ka bol ba la pynduh da u Neymar Jr. Haba phai sha ka La Liga, jop ka Real Madrid ïa ka Atletico Madrid da 2 la 1 kol. Ki kol na ka bynta ka Real Madrid la thep da u Rodrygo ha ka minit kaba 18 bad u Valverde ha ka minit kaba 36. Na ka bynta ka shi kol ka Atletico Madrid la thep da u Hermoso ha ka minit kaba 83. Ha kane ka jingïalehkai, u Hermoso ka Atletico Madrid u la ïoh pdiang ïa ka red card ha ka minit kaba 90 plus 1. Haba phai sha ka Serie A, jop ka Napoli ïa ka AC Milan da 2 la 1 kol. Ka Atalanta ïa ka Roma da 1 kol la 0. Shah rem ka Juventus ha khmat ka Monza da 1 la 0 kol. Bad ha kane ka jingïalehkai, u Angel Di Maria u la ïoh pdiang ïa ka red card. Haba phai sha ka English Premier League, jop ka Everton ïa ka West Ham United da 1 kol la 0. Paralok, tang kine ki khubor ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka video. Khublei shibun.